bha ban thied ïa kine ki raja, ki khaini, kine ki shikhar, ïa ki khun. Te ngan ong ïa phi ba kane ka jingphah jong kine ki kpa ban thied ïa kine ki jingbam kiba ktah ïa ka koit ka khiah, ki khun ki jong phi kin sa bud. Kin sa bud ba kin sa ong ba, oh, leh ïa u ba ki kmie ki kpa, ba i mei i pa jong nga i phah ban thied ïa nga, na kata ka daw nga ruh ngan leh lang kumjuh. Dei ne em? Ngam ong re ba ki kmie ki kpa ki leh kumta mo, hynrei kane ka dei kawei ka nuksa ba ngi kwah ban ong sha phi ki kmie ki kpa. Da la long katba sngewbha ban ym phah ïa ki khun ki jong phi ban thied ïa kum kine ki jait jingbam bym long. Namar ki khun kin bud beit ïa phi nadien. Dei ne em? Ki khun kin bud. Lada ngi ki kmie ki kpa, lada ki kmie ki kpa ki sdang kaei kaei, namar kaei kaei ka sdang na la ïing. Lada ki kmie ki kpa ki sdang ïa kane ka jingleh, ka mut ki khun ki kti kin sa bud beit. Te namar kata phi ruh ki khynnah kiba dang rit, sngewbha, lada don ba phah thied lehse ym dei ki kmie ki kpa ki jong phi lane sngewbha dang dei kito ki briew kiba kham heh. Khie mo pynleit thied shikhar ïa nga. Khie mo pynleit thied kiad ïa nga. Khie mo pynleit thied raja ïa nga. Phi hap ban ong kumno? Em, ngam pat dei ka por. Bad kumba la ong i sir ba ngim dei ban hikai ïa phi ba, oh, da la dap 8 snem kumno leit thied, da la dap 20 snem kumno leit thied kita. Em, hynrei ngi kwah ban hikai ïa phi kumno ba phin hiar na kine kiei kiei baroh khoit. Yes, no? Ruh ki lad kumno ba ngin ïarap ïa kito ki khynnah, lehse kito ki briew kiba ju shim, lane ba ju dih ïa ki kynja jingdih ki bym long kum ki kiad, ki drugs, ki ganja. Te ka don pat kine ki signs and symptoms kumba ngi ju ong ba kaba nyngkong phin sa ithuh ïa ki khynnah lyngba ka mood swing ka jong phi. Mood swing, ka jingkylla, shiphang kwah long da kumwei, shiphang kwah leh kaei, shiphang kwah leh kaei, ne em? Long kumta lada ngi shim ïa kum kine ki jait jingdih. Te kaba ar, ka behavioral change, kata ka long ka jingkylla ha ka jinglong ka jong phi ruh. Ka jingkylla ha ka jinglong jong phi. Lehse mynshuwa phi long khynnah ba tipsngi, khynnah ba pule kot bha, khynnah ba burom ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Hynrei haba phi la shim ïa kum kine ki jait jingdih pat de, kan wanrah ka jingkylla ha ka jinglong jong phi. La change na ka jinglong kaba bha sha ka jinglong kaba sniew. Te kaba lai, ka isolation. Isolation hangne ka mut ba kwah ban shu shong marwei. Ynda la shim, la dih kine ki drugs, la dih kine ki jingdih bapher bapher, la kwah ban shong marwei ha kyllong. Ynda la kwah shu kane ïa mano mano ruh. Ym kwah shuh ban kane ki kmie ki kpa, ym kwah shuh ban kane ki nonghikai, ym kwah shuh ban kane bad ki paralok, ym kwah shuh tang ban ïaleit lehkai ruh. Phi shait lehkai football ne em? Shane, kynthei lehkai ïa u marble. Ta, lehkai basketball ïa, phin ym kwah shuh. Namar balei ïa u, ynda phi la leh ïa kine kiei kiei baroh phin sa kwah ban shong marwei. Te kane kaba saw ka dei ka ong weight loss. Shu ne tang ong weight loss, ki kmie ki kpa. Weight loss kaba mut ba kane la wan ka jingkylla ha ka long rynïeng man rynïeng jong ki khynnah. Kaba mut, suppose lada mynshuwa i sngaid i plung, i bam ja shibun shibun ne, mynshuwa i sngaid bha ne. Kumba nga te nga rai khoh, ym dei pat kein ba nga dih drugs ma. Nga te nga rai khoh namar ba, naduh mynshuwa nga rai khoh nga long beit kmie. Tangba kawei, lada ngi ngop ha kum kine kiei kiei baroh khoit em, ngan ong ïa phi, ka weight loss kan sa don. Kata ka jingpynlong rai khoh ka jong phi. Jaka ban bha briew, ban handsome, phi bor mynshuwa ruh phi bha briew shuh na. Ithuh beit na ki jinglong ki jingman ki jong phi, na ki dur ki dar ki jong phi ithuh beit. Te ka loss of interest. Haba ong loss of interest, ka mut ba ki khynnah ynda ki la leh kine ki jait kam ne, kin ym don interest shuh, kin ym don shuh kata ka jingsngewbha. Kin ym don shuh kata ka jingsngewbha. Lehse mynta phi dang ïa pule kot, ne, nga leit skul, phi leit pule kot, phi shait pass bha ki exam ki jong phi ha ki por mynshuwa. Hynrei pat da phi la leh kine kiei kiei baroh khoit, phim shym la nah shuh ban pule kot, phim shym la nah shuh ban leh kai, ban leh games bapher bapher. Te sa kaba khatduh ka don hangne loss of appetite. Kaba mut ba phin ym kwah shuh ïa u tang ban bam. Phin ym kwah shuh tang ban bam ruh. Ha ki por ba phim pat ju dih mo kum kine ki jingdih, kumta bapher bapher, phin nang lah ban bam. Bam shaw ruh bam, momo ruh bam, kiei kiei ruh bam, dei ne em? Katba ai ki kmie ki kpa jong phi, phi bam em? Hooid, phi bam beit. Te ynda phi la shim ïa kum kine ki jait, phin sa ïohsngew, phin wanrah ka jingkylla ka jong phi ba phim kwah shuh ïa tang ban bam ruh. Te namar kata na ka liang ka jong ngi la kyrpad ruh ïa phi sa ki khynnah ba phin ïa long barabor khynnah kiba tipsngi bad kiba tip briew tip Blei, ïohsngew. Balei ki khynnah mynta ki ngop ha ki drugs? Kaei ka rta, lehse mo, kaei ka daw? Te lehse kaba nyngkong kumba i la ong ka dei kata ha ktien phareng ong ka peer pressure. Kaba mut ba ha ka jingïadei ship paralok i la ai ruh kawei ka nuksa halor jong iwei pa iwei. Phi la ïohsngew bha ne kata? La ïohsngew bha. Te suppose lane mynta ki ïadon ki ship paralok, ne, ïadon ki ship paralok ne. Lehse iwei na pdeng jong kita ki ship paralok im ju dih cigarette lane im ju bam gutka ne im ju bam kine ki shikhar ne im ju leh ki kam sniew mo, ma ju ong. Te katba na pdeng kine ki paralok pat de kiba bun ki ïa shim lane ki ïa dih cigarette, ki ïa bam shikhar lane ki ïa leh kita ki jingleh kiba jingkhiah mo, ma ju ong. Te lehse ha ka sngi kaba nyngkong kita i nym treh ban shim mo, i nym treh ban dih, i nym treh hi ruh ban bam. Ha ka sngi kaba ar ruh i nym treh hi ruh. Te hadien katba dang ïaid ki bnai, ki sngi, ki snem, ïoh lehse hadien habud pat de kin bud ïa kato ka nuksa kaba sniew ka jong phi. Dei kawei ka dei kata. Te namar kata ngi kyrpad ruh ïa phi, khamtam ma phi ki khynnah ba dang leit skul, sngewbha wat ju bam kum kine ki shikhar, wat ju bam kine ki raja, ki khaini. Ki khynnah mynta lei ki shynrang, ym tang ki shynrang kiba dih cigarette, ki kynthei ruh ki don, ki don ba dih cigarette. Ki don, ki bun bha. Ki bun bha sha ki kyndong kynshrot haba ym ïohi. Mynta lei kim lehraiñ shuh ba wat ban dih cigarette, dei ne em? Te namar kata lada ma phi kum ki khynnah phi leh ïa kine kiei kiei baroh khoit, ka mut kata la pyni lypa ïa ka nuksa kaba sniew ka jong phi sha kiwei pat. Te kaba ar, kumba ngi ong ka family conflict, ka jingymïasuk jingmut ha ïing ha sem. Wat la dei ka problem lane kata ka jingjia, kata ka jingïamai mo, hapdeng kiba ha ïing, hapdeng ha ïing lok ne ka lok, ki khun ki kti, ki don beit ka jingïasuk, ki don beit ka jingïamai iwei iwei namar ki bun eh ki daw, lehse ki lah ban leh kiwei kiwei ki daw ki, kumba ngi ong family problem ki kan wan beit ha kano kano ka liang. Hynrei ngi kyrpad ïa phi ki kmie ki kpa ba phin nym ïamai ne phin nym ïatim ha khmat ki khun ki kti jong phi, namar kata ka la long kum lypa, kata ka la ai lypa kata ka pressure ïa ki khun ki kti ki jong phi. Te namar kata lada ki la face ne ki la kynduh kata ka jingeh hapoh ka ïing ka sem ka jong phi, ka mut ki khynnah lane ki khun ki kti ki jong phi ruh kin sa leit sha ki paralok, bad ynda ki la kynduh bad kita ki paralok, ngim lah ban tip ki paralok kiba sniew ne ki paralok kiba bha. Dei ne em? Te kumta ka jingkyrpad na ka liang jong ngi ki kmie ki kpa, lada phi don kum kino kino ki problem lane kino kino ki jingeh kiba ma phi phi shem, ma phi phi ïakynduh ha ka ïing ka sem ka jong phi, ngi kyrpad ruh ïa phi ba phin nym pressure than lane phin nym ïamai than ha khmat ki khun ki kti jong phi. Biang em? Ki kmie ki kpa kin leh kumta em? Phi dei ki kmie. Okay, one day they will become, no?